ชิเซมละดอนเวยูลิงดอเนียมอุบดอนกับมันเซมกับสปอนอุเนวลิงดออุยายนักเวกิชนองชกเวปัดบันเกิดคูบันฮิกายฮิบริวหากเวกับปอดกัดบ่าวเนวลิงดอบันกินองบูดจังอูคิลปอยยายลิงบายกับเวกันองริดบัดเก็มปัดจุลปอยหากตะกิชนองมันชัวคิลสงบทันหากตะกลินตีกุมตาอุเนวลิงดออุลเซยละกับเปลียงบัดเดียดยากเวกันจิงคันหาเดียนกะโตกันในปอละวันมีกะเวกันเรียวกันเทยบัดกะตากันเรียวกันเทยกันละลิงงอบันยูอีบุลิงดออุระยละกับเปลียงบันครองกันเนกันเรียวกันเทยกันละสดังบันไม้อยู่ngayo iba me biang mem don jim dona henre iba leipat mem trei mem yo ala ba kalamai balamai u henre uni uling do kren bat u yeng bai hanta bat pet ya kata riu kan thei kane ka riu kan thei kala nang pitar haba kayo iya kane balai me shu yeng gum to gum u ding ma mem don banong puling do ula jubab daga sur ka bacem ko riu kan thei lara ka kabu kawan bat om don bashim yaka te kan long ka jong no jubab ka riu kan thei ngam shim na tarwa yame khilit no ani pen phai uling do ko riu kan thei hakapor bangaya shem ya pha phai lot hanga ya ka ka phadon kane ka riu kan thei manta klas dang ban snotho ba uni uling do umut ban kren shaphang ka jing long jong ka bagala mayu bang daga sur ka bajam kalong pi ong balada om dan bapriang ya kakabu kan long ka jongno une uling do usupet ya ka padrumoy kane ka reu kan thei kala sngo tho ya la ka jing bakla bat kala dam akhmat une uling do khadu uling do la kran kumba ka yit khme ka thaba ya ki bat kumba ka pungum ka shat phalan ya ka sehet beneng perkhat bha ya ka ka bapikran bat ya ka ka bapile bagin long ki babha namar ka jingle pha kan wan ra ya ka babha bat ka basneu ya ka jing sneu hadin kata la jing bam yu ta uling do ula kerku ya ka bat ya la lenti pioi haga jingem jong pi haba pile pha piyo ya ka nong ka pa pha henry haba pile sniu piyo ya ka ka pile but what I ru ba mano kan san share ka jim jopi ling bagi tin na ki kam joki henry to long kong ka yet khme ban thaba ba phalang ki to long ru ki ba parkhat jingai haba phile ya no ka kam ne haba phikran but what shani ru tang ha ka jing snel jopi da ka pasin sha ni la ka chong ka chi ki we ken om la ben dio ya pi bat kan mau ya kan ka we ya ka ru ka pen ai ki we ya ka taru pen diang ha la de